Ba nong president rangbah jong ngi, ba ïa synran lang ïa ngi mynta ka janmiet. Nga ai khublei ruh ïa ki rangbah ba shong shisien jong nga, ba ïa ai mynsiem lang ba ka party UDP ka nang khlaiñ na ka por sha ka por. Nga ai khublei ruh ïa phi iwei pa iwei ki paidbah jong Rawsken kiba ïa don lang mynta ka janmiet, ban ïa ai mynsiem, ban ïa kitbok kitrwiang ïa ka party UDP, ïa kynshan ïa ka party UDP ruh. Nga ai khublei ruh ïa i Bah Pup, i candidate jong phi, jong UDP, iba la shim ïa ka lyngkor kaba i Mehedon i la ïehnoh ba i kit lang mynta jong u paidbah jong ka Nongsohiong constituency baroh kawei. Ha jingshisha shu ong ïa phi, i Mehedon i dei i khun kha jong nga. Bad kumjuh ruh ba Bah Pup ruh u dei u khun kha jong ngi. Ki ïa mih na ka jait kurbah. Nga ruh ka dei jait kurbah. Nga sngew sarong ba u khun jong ngi ruh, khun kha jong ngi, u mih, ban mih pli ha jaka jong u kñi la jong Mehedon. To ai ba kane ka jingmih jong i ka long jingkyrkhu ïa phi uwei pa uwei, u nongshong shnong jong Sohiong. To ai ka jingkyrshan jong phi ïa Bah Pup, khnang ba lah ban peit ïa kaei kaei ka khia ka shon jong phi uwei pa uwei. Kane ka thaiñ Rawsken kaba jan bad ka shnong jong ngi ruh Marbisu hangtei, to long ki para marjan, lada phi ai ka jingjop ïa Bah Pup, kano kan long ka jingshngaiñ ïa ka party UDP, ngi shong marjan para UDP. To ai ko paidbah ba ïeit kata jingkyrshan jong phi, ai ka jingjop ïa i Bah Pup, khnang ba ka party UDP ruh kan nang khlaiñ shuh shuh nangne shakhmat, khnang ba kin ïoh ban kyrshan ïa uwei pa uwei u jingdonkam jong paidbah lyngba kane ka party riewlum, ka party kaba khlaiñ tam na pdeng party riewlum baroh kawei ha kane ka state Meghalaya. Sa shisien ka kyrpad ïa phi, kynmaw ba ka sngi 10 tarik jong u Jymmang, phin kynmaw beit ïa kata ka symbol jong ka bom, ba shon ïa ka shap ha ka dur jong ka bom, khnang ba i Bah Pup in ïoh ïa ka jingjop. Party UDP ruh kan nang khlaiñ shuh shuh, khnang ba kin ïoh jingjop ka don burom ha ka sngi ñiew vote. Khublei shibun, khublei shihajar nguh.